Ai perak kene kepor awan ban kai ban chokai ne mau ba pangat ba he nang ta ubadan hane sunung jongi te kajikren jonga kene kepor kat ngadon bandong hakaliang kanyam hakaliang ga balang hakaliang ublei te oj na ba lam don problem bana đây masudon problem hala jong simet kataga jinglong jonga ka jinglong jong ngi baro simet kalong ba kumnong in poi sigi jingseng in le sigi jingseng bangin poi sigi jingseng bangin le sigi jingseng na ba kam sim jonga kadonu jonga kam suk te kam don jingmut hiru bangin le jingseng namar kumnong le jingseng ba kam sim kadonut kambang panisong langbut gibru ban yaseng ro kambang matsanga bektin jumle ro kambang te kane bro kamron jingmot ndai kane bro kawan lengba kajing tenju jong bulai hagijing im jongi gibru simet dei amla bertip hagijing im jongi weipat haba gade berkata lese kile ru kabiang hi tangba kumtakin lada inle jingseng kumnong long kade lada hamba kada not kamsim jonga ne jongpi kamsu bang kamsu tenat para bru lada pimsu tenat para bru ya ubleir kaju hi pimsu tenat hi re te kalong ke ba klem don nong rim klem don namar ba haba kam sim kadonut jonga jongpi kam sukte thaj mele seng mansanga bektin jumle teng sungia no namar ba oj ngade u Kristen Katolik ndai kalong ba teng hagijing long do te ka thaj te tendai hagijing thaj jong ubru ne kabru amde gijing lin dei kadai gijing thaj gijing ya namar ba ta hi gijing long do te teng thaj teng smart te por smart te lej por ba thaj te songying no andai ban ong ban hapor ba thaj u le la kalej te le jingseng te kane bro hanga kajing simet te ngam sngu don jingmot phi ngam sngu don ong rim phi namar kumna ba na thaj ne ba phi thaj ba chule la kalej kam don jingmot ban snga bektin jung bulei ban ai mit sim yigiwe kam don jingmot namar ba dala de hil athaj lepa te kam to yu kam seiso ke ayu ke nya ba kam don jingmot